Yang ini video la sponsor dah KR Enterprise Shillong. Kedukaan dapat bagi sofa bagi interior design ki kerpang kepada Ishrat Negrams Main Road Shillong. Hang ni kile gi custom sofa, wedding sofa bagi ba IY rukumjo, baru sofa repairing na lor ki interior design bagi modern ceiling kat kum kejuk mentah. Baru kini lashnahi hang ni jala dagi nongsna bala depen tibet bagi professional hak ni kekam. Kile free home delivery rukum jo sabaro ko gi jala ban pinsuk ki phi. Ki sofa na ki enterprise kan pinkla dor lut di kamera jong phi bakan ipo ipieng. Ki arwi ki warranty ba sisnem hadu san snem na betag shuki ba bunjai lashna kerpang nak ni ke jaka. Jiri ki design ki catalog ki enterprise ni I design le jong bat ka KR enterprise kan sepen wan dor kat kum ku jingkwa jong phi. Kilero ki interior design with ceiling de designers le jong but ki nong snab la pintibit ban pinipo ipieng ye ki yeng jong phi. Toh beli phi perlok buji pe ni video nak por ngi kru yang phi hang ni kan ko ipar video. Bakul si bon phi ya share phi like phi subscribe phi comment man ko por phi ya page kham tam. Ka por ki video ki banga ngale ni ke channel jong a. Ti kani ka skinning kong tayo ma ngskwa ban keren ki babon ba ki ma ju keren man sini kong tayo ban I sim ban keren ban ai kini ki jing mut jing perkhat ki jing nang ki jing tip ki jing start jing sempang ki jing ya pliu jing mut babon ki benta nak liang ka jonga na beta jong phi la tila da phi don jing sngo ba kalong ka babiang phila ban pediang tar phi sngo ba kamlong ka babiang phila ban ai comment section ngila ban ya te lang iwe mar ombro udi bahalut ombro bus niulut ombro badilut ombro balailut tinggi dan nila ka jong ka benta hak imlang salang bengin ya keren ngin kan tho ngin ya ben ngin ya ro kat bangin sngo dan kam ten re ka di benlong pat ban ya te iwe mo ti mentar nging skwa ban ya keren knyat halor kui ka phang ka bangal ju keren teng hakini knyat teo beladam ka balapin yu bah ka balapin kingklong ma ye ki babon kingklong rukom banong ma ka jing penlong ki babon bakikin keren bakin ai la ka jing sngo ku jongki ka bai dei bat u bat kani ka jing ai judge usnrang ne judge ka container nomor kadan ku video ka banga keren hakini khndat sngi ki baladap hani khndat ni khndat tayo baladap ba kai ka bala kai ka penlong ya ka imlang salang jungi ban bun kita ki long kebel ni kita ki kentai kiba rikhon re ba ka jur ba ta divorce rate ha be de ba jing shong kha ba khlem khpa ki jong ki khun ki jong ki samla ki khun samla jungi lani lese ki khun ki bamdan ya ka taka yeng ka sam ka biang namar ba jing shong kha ka ba khlem dan ya ka jing tho jing tar har kom ka badai ti ke ka bang nga sngowi bang dan hi ban ong ban batai ha ba de bat kani banta nakatu video kalong kani ki babon ba ki perlo ki jongi ki ba sngo ya kata ka jing don ni kata banong badai ban ai judge usnrang bakan kham bet kata ka rukom lek rukom wan kata ka rukom 3 rom kata ban ai ru ya kabor hausin rang ha ba de bat kani ka jing ai nong kenti lani ban ai ru ya kata ka rukom ya ta kabor lo sinrang kham bula ban kit ya ka yeng kesem bat dak ba yo bande kumta kun kham kit khli bat kan la kata ka kit khun re nak liang jongki kentai tin re ha ka to video baladap ni keren ma ngong ya kata ba lesi yo dei ke jing bam shimkhya jong ka yeng ka sem ban pen ku bor yu shenrang ha ba dei bat kani ka jing long shenrang jong u rang khasi la kalong kum khpal ni kum knyil ni kum men ne bat ki wei tin re ki babon ba pan ki sngo da kum wei ki dan ki ba sngo ba ya kai kata bangong kalong ba dei tin ki dan ru ki ba sngo ba kamlong ka ba dei ti compare tin re ya kai ka bang kwa bani keren phi hang ni hakani klimat hi bat hakani ke jaka ka bukum kani ke ba desi ba phi phin jam ikot ya kini ki bang ngale ti kani dika yeng ka ba dang yesna ngi dang sna mata ki dang ki dang bam ja ki we te ngang yo bani video ni mori khlem da thot ini nuru tin re kani bali pangale ya kani hang ni kalong ba ki babun ba kini ki snong hakini ki jaka
mentah hang ni hajan sor ki khap sor bat kiwe ki ba don hakini ki than jong kani ka lesi jong kani ka jela jongi hang ni ki barang don ya kani ka rukom manong ban ai lani ban pin kubor ki shenrang ki jongi hasnong athau di kani ka yeng hani ka barang sna mentah di ka yeng ka yeng sa brio kam di ka sem kam di ka yeng sa brio ti nganum da pen pawe ka kerting jong ksnong tin reng haban pertu ya kai bakani ksnong kale bakan batai phi kumnu bat kai kani ke bangi le hang ni kai ni banga ngale hang ni ka don jing ya dei bakai ka ta bang kwa ban kren ban pen phi kalong kum ni hani ka yeng hang ni kadi ka basna ha ka jaka ka bela ai da ksnong phi bat kani ka rukum ai jong ksnong ru kalau ka kalong ka ba ai mensim hai babon ba kisnrang nomor bakar hadu mentah ki babon ha kisnong ki ai kata ka jakarat ki jong ki ha bai dei bat kata ka jingyo nong kan pi le si ka jaka ni lalong na ki jaka snong jong ki ai sa kan thei bakan yo kata ka jaka ban song ban sa nomor ba ken be baka kan thei la ka yo khon yo khti bat ki ka yeng ka sem kalong baka kan yo ka jaka ka yeng ka sa ka ba biang dum de ka yeng ru ni ka jaka ka ba biang ban sna yeng sna sem knang ba kanum dan kam ban lek ban wat lani ban phet shong wai ka sha badan bikin ne hana snong bat ki we ti hakini ki khnet snem ni ki pateng bladap ngatrai kala ajuya bi kumta hi ba snong ka sim khia phila bani sa kat ka ba phiman ni abi to ka jaka kat ka ba phiman kham chwa ti phia jit ka kat ba phiman kat ka jingman ka jing he jaka phila bani ka per ka badan ka dia wi we re menta ki labu da ka size kan no square feet ne benta wi brio ti kani ka jaka hang ni pan ka de ka ba kham pher khndiat nomor ba ya kani kisnong kani kisnong kani ka wi ni ta kisnong ka ba ai ti jaka kita ki jaka ki ba lesi ka jaka na benta jongki na benta jongki kenthai ai jaka kenthai ki ai ta ka benta kenthai tenre ka ba kham pher pa ka long ba ki ai menta ru ka jaka jongki ka jaka na benta jongki shinrang tiban kani ka penlong ya ki babun ma ki long kpa ki riurang ba ki la don kun dan kiti bla mi yeng te baki ken yo ban wan phai biang shnong lani bikin ne hasnong bat bakin num don kam ban pet shnu lani ban lech shnu ka jaka jangai la shnong ban li wat ka ka kamai jakpo jongki ba ban sa ru kita ki jaka te bat teng teng kin dala mi pat la shnong kin wan phai biang pat ka kilong nong we no tam le ki yo lok le shabar jong ka shnong kilong nong we ba kim don jaka shu bikin shong kin sa ka pelong ru ba wala ka don ka yeng kur ma kana ru bikim don pat ka yeng shong ne hala shnong la thau ti kilong nong we bikim la ban ya kit ya ba ka ya ka kam shnong kim la ban le ya bun ki baki ki kwa ban le hak jaka hak ta shnong oi pam jana ta absan minute te bat kan kani bor khoj ka de na ka daw jong ka jing bam scam le se jong ushin rang banong banwan phai bang slash nong nomor bu umdon ni issue like nya kata ka yeng kur ka ba udon ti nakata ka daw ka kani ka sin jam ka bukum kani kisnong bat ki kisnong marjan kile oi mano oh tu sim ka tu kayo kani ka plan ya wan sim ni ka plan ni net ti ki babun ma ki perlok ki jongi ki ba sa ini ki shnong ba marjan hang ni ba ki yo ya kani ka rukam dan ni ki yo ya kani ka benta ba kani ka jing mentoi le sila benong ba ki shenrang ru ki yo jaka na ka shnong ki yo ya kata ka jaka ki nongrim yeng na ka shnong ha bai de ban ong ban shna yeng na sem hala shnong la thau ba ka penlong ki babun ba ban ne hala shnong kani ngai la dia bangamdon ni ka jaka ngamdon ni ka jaka ka puta ka ba biang tinre ladang hapet je kani ke bang i hang ni ke baka ni ka snong kale kalong kai men sim ha nomor ba kumta ka ngi kum ki shinrang brio nei hi ngila ban perkhat bi ngin yo la stang la phila ban kamai hi bat ki we ni phendap ni kemiru nomor kam de ka nong kanti jong nga ri ke nong kanti jong ki para te katar la da email dan ko mangi le bi email dan ni te jinjar tip ban nang ban Katu kepala tu. Tu pelayong, tu bawa. Oh. Tu ya. Ya, sewanas tu.
tô cái là kia nó thô vẫn đỏ nó thâu nó tô sang đây này rồi là bộ tô tô là bộ trên khen tô hả phải tiền rây cũng mengi ki bamdon pa dikata ka jing yo ka jing kot ka babit ka babiang bamdon ni ka jaka puta khamtam kum sunrang lele te ngai I ba kani kur komle ka long ke ka long ka jing khu nam ta jong ki bobon te nga ngas ngo hi kani na kai ba kani ka snong ka le ngam ba kwa pa kerteng rei ngasus ngo bakale ya kum kani ka jikar komle ba ki ai jaka ya ka snong ki ai jaka wa ki sunrang ki la lej bin chong kha sa bar jong snong de ki bampat don ya ka yeng ka sem ka ba tikna ki sha ki kin wan ban snayeng halaji snong thau da ba ai nong rem yeng da jong ki te kani kai bang kwa benong na kani kapor kam sa su mandit nyo tin re ya kani ka ba mukwa benong phi hang ni ka long ba don kam ba ki ba kisnong ki thau jing kin bor ya ki rang ki jongi da kum kini ki le se ombaro ki bala manai jaka nong rem kum ni tin re da ka bale kum ni ka long ba ai ba pen bor ba ai bor rang unne hanas nong la thau ba ha ka ju ka poru kam de kata ka jing ai jat chusin rang ne ai jat ka kenthe ne bat ki ba ki de bi ki jing ya shimrai shimet hala ka yeng ka kur ka jat dan ni ki jing tang jat ber ki ka ban penne pensa dengan ngaso pi tang ni ka we ban ya dahi ya ki kenthe ki jongi ban ya dahi ki sin rang ki jongi bat ban pen ko boru ya kita ki briu ki jongi na ka ni ka ri ka jat ban riu ki jongi ka de hi ban le ban shim ki sin jam kum kini ki ke ban ba khnang ba ka kenthe ru kan don la ka jong ka benta ki blang salang usun rang ru un scam la ka jong ka benta la ka jong ka ta ka rule responsibility ki blang salang ti le si kani ka long tang kum ka jing hikai khendian tingin sanang ya keren susu nang ni sykhmat teman re ngesko bani sampang itahi ba la rapidon ki nong ilam snong ki pe ni video rapidon kum ta kalat ka kabu ba fi la banai ki nong remieng nam tak sinrang kan yarap shibun nomor ba kani ke ban pen kham ti ya ka bor ha ki sinrang khanang ba ki la bandon halas nong la thau kin ya shong kha halas nong la thau ki kan thei kum ju sinrang kum ju bat ki bobon ba ki jing mentoi ba ki la ban ra pat halas nong ka thau ka ba ki em ki sa ki he ki san bat bikin temen ru ba ki kin dan ikun ki sel halas nong ka thau kan ne ba kriti ka dustur kor kompani ya chnong bat ki we ru kanum dan jing thut te itai bang ngo ngakwa nang kerembun coba jika ngakwa ban kerembun coba pangki eki bobon ba teman re kapor kam sa asu tin ya lenyo nomor balasa khot ya ban lenyo sesuai ti kani kayeng hani de gidang yasna mata bat ki bahayeng hani uswa banwan yarap khandian ti bat shen on considered ti ban adap le singa sepeni pi kalong kumu ta jing sna yeng ga jonga ka bang nang hire ban sna noru tama super sang le nang le trim tang ban yo bai bela bai umpriang bai meluk bai sini meluk malah si kenu yang pi video por long ku boleh sibun tip top share like subscribe